Ai kublay ya pi barok ki basngap ya kani ka program morning mana ha kani ka por. Ngin wan biang sya gajing pusan ya ka ktin jo blay baka khubor ka bangan kren ha kani ka por ka long ka judging duai ka batrekam. Persyang ya kani. Lapan chong nong rim na ka shitiu Jacob lanong ka basan ka khot ka bakat riu ka sentence ka bakat do ka jingker pat minot ubahok ka la shibon. Ngin ya pej ha kani ka por ya kani ka ktin kerpat minot. Kaketin minot kade kaketin ka bangi juk pendon kam. Habangi kentu yaki kena skul bakin pule bha bakin tray shitom bangi ju ong minot haka jing pule to minot haki kot keleneng kot jongpi bapin pas bha badru ngi ju keren haka bide ba ka jing tray jing kata ngi ong tray minot le minot unong rep ba unyo ot ya ukba lani unyo khet ya uso uhab ban tray minot ban thung ban khalat ban pu ban tray minot baro shisnem khnang ba unyo khet ya uso ba unyo ot ya ukba hakaju ka rukam ka jing duai ka bangila ban khet ya uso ka jing duai ka batray kam ka jing duai ka ba ublay un omla klem da ban khi ila ka ktiban na AA klem da pan cha skor klem da la AA ka de ka jing duai ha ka ba ublay yo I bangi don shisha ka jinget bangi da amsia bangi da shimkia bangi da mut shisha ha bangi wan shu ha bangi duai da ka jing rem ka do not bada ka jing lek a ka man sim ngi wan shu ngi duai dem diap bad ya kata ngi ong ka jing kerpat minot ka jing duai minot jong ubahak lani ubang nget hau Jesus Christ bala priang hu Jesus Christ kare ke jing duai ke badan bor bat ke batray kam bat pun sin habangi duai sha ublay ngim da so tu ya kani bakalong ke badan kam teng teng habangi don ha ke jing lani ngi don kam ngi kwa no blay ngi shu duai malumala shisin arsin shisin lano but ngi should why ya ngi should why malumala sunset kon chi post kon chi minute ar minute yong try pen khia ya nga try nga don kam kani try nga don kani ke jing try kani ka tai shi bor ki ki kren show play henry ngim da shim khia pat ya kata la ngim da shim ya ka bakari ka priority la ne ban shim ya ka bakari ka thong ka banganam sange ban dua ya kani tat ha du bangan da yo priang bad ha banga dua ya kani ru ngada dua shisha da ka jinget da ka ba pelet jingmot klem sange sngi bat mit tat hadu bangan yo I ka juba halor kani u jisu ula kren naki artli ki benta ha ka gospel Lukas shapang ka jing duai ka bayai dem diap ka jing duai minot ka jing kerpat minot ka jing duai ka baklem shong tat ka baklem sange ka jing duai ka baklem da du man sim wat habam yo I ka juba hang niu jisu ban pen ngautu ya ka jing don kam jo ka di ka jat jing duai u jisu kren ya ka parchi ha ka gospel Lukas khat welan nong ka khot ka basan ha du khat lai hang niu jisu ong la don uwei ubriu u bala let sha u lok jong u ha ka porchi teng snia u tit jing khang ya ka ying jong u paralok jong u baru ong sngop ha se lok u paralok jonga u wan jingo ha ying jonga ngamdan jingbam ban ai sngop ha ban ai jingbam yang alai tiliki kpu bangan lait na kale ran bangan la ban psa la ne ban ai bam yau ni paralok bo wan chingo henry uta u badan ha po ying uangam la shu ban khi namar la khang jing khang ki khun ki la yo thia ngaru ngala don ha jing thia henry namar ba une ulok u ban shabar utit chitit jing khang ulok u ba ha po ying watla udeu paralok makna unom khi setia namar la khang ka ying namar la thia henry tang namar ba une ulok uba shabar jo ka ying utit chitit karpat chikarpat une uparalok na po ying uhab ban khi halor kata ka nongrim ba une uba na shabar utit chitit ukarpat chikarpat klem sange bat kren chikren bat kalakta yau ne uparalok bana shapo bat ukhi ban ai jingba Jisu ong ru kum taru ha ka bayre bat ka jing duai ong pan on sa ai tit on sa pli wat pin sa shem ka jing duai ka ba ngi teng ngi minot klem sange ngi pele jing mot chisha ngi da don ka thong bat ka jing ang not hadu bangan da yo priang nganom sange ban duai
Haga gospel ke jong Lukas kat pralenong kat kot panengkong hadu paprau Jisu kren biang ika parsi syapang ke jing duai banoman taj ban duai ukren ika parsi syapang ke wei ke briu ke belet show nong bishar bom hok maka dawai ke hok jongka ba une nong bishar bom hok ai Henry namar baka lechi lech une nong bishar bom hok ong namar baka ni ke briu ka wan chi wan shanga ka penso satia wat la ngam kwa ban ai wat la ngam puram ya ublay ya ubriu Henry namar baka ni ke briu ka wan chi wan ngahaban ai ka hok jongka baru Jisu na gani ka parsi uang ladau nong bishar bom hok stipan ai ya ka hok jongka ni ke briu namar baka wan chi wan kan utamu kepau bah beneng un bishar hok ya kita ki balenyar kerpat ya u bat miet bat ski ublay jongi umdei unong bishar bom hok udei unong bishar bahok haga pertai gidon shibon ki nong bishar bom hok kiba ki dei ban ai ka hok jongi Henry ki bat ban kim tre ban ai ki shim kabu bat kumta ki le bom dei Henry ublay jongi umlong kumta udei ublay unong bishar bahok bat usngau ya ke jingkerpat jing duai jongi Henry kwa ban yo I hadukat no ngi pele jingmut hadukat no ngi ngej hadukat no ngi damut shisha hadukat no ngi sliang shisha bat hadukat no ngi shania ban ngi ngej ha ublay la ublay un jubab ne em ya ke jing duai jongi dei ne kata kadau ngi yo I haga ktin ka jo ublay ru shaphang u Elijah ula duai bakan hapslap ha Samaria ha Israel namar la lais nem shiteng omdon slap hapo Israel ki jingtung jing tep kila yap lot ki mrat kila yap lot ki briu kila yabam para briu namar ke jing nem sniu bat ki jing rag rengkyang jadi lais nem shiteng u Elijah la duai bakan hap slap u duai shisin u pa u shakri jong Elisha ong kilit pet shapang jong ka duriao hilit pe ka dak kashin lau slap unwan ne u shakri jong u lej u ong dan dak ai u duai biang sechisin pha biang mdan dak saar salaisin dan dak sausin ruem sansin ruem riusin ruem klem dan dak dan shin bau slap unwan hekas hadin nyusin bola duai pha biang ya u shakri jong u ong kilit pe shakri jong u lej pe phang jong ka duriau ka wa baru ong ayo itang shileng hok tiul o baru Elijah ong kalabiang kilej ong yo ahapsim bau lej paino wat shaying shala shnong namar kan sadon kijing hapslap u Elijah ula duai shirhem ula duai dem diap klem sange klem du mensim wat hadu pa riusin kam don dak don chin re ka sin ka ban nyau ula duai ka dak ka shin kala pau ul o habneng wala pau malu mala bagani ka kren syapang ka jing troi kam jong ka jing duai ka badem diap ka klem sange ka klem du bensim wat habamio idak ishin riusin bala duai ro deina kata kadaw ngiyo I hangni haka bible hingi shem ba uplay uhikaya ngi kumno bangin wan sha u haga jing duai ta kata ka jing karpat minat ta kata ka jing duai dem diap ta kata ka jinget kabam du mensim no kaba nginget baladang imyo mental shay ngin yo ladang imyo la shay hakawi gas ngin yo baladang don kata ka jinget ni wan show play ngi da karpat da ka donut ka shirhem ho play da ka jinget kumta kan jia namar uji suhi ula ong paro ubapan upriang paro ubawan ushem ba utaw batid on sapli kata ka de ka ka ba uji suong para lok bait para banget bait i don chibon ki jingkit kli ha gajing im jongi ki don chibon ki jing ki don chibon ki kes ki jing im jongi ki ba empat chimlala ban solp hadu menta ki don chibon ki jirwit jirwat ki jing ya shema ka jing im ki ba empat la ban lau ban lot ya ki sok kerdo ha ka jing im ki ba pon ba ki jing pang ki ban ki jing dok ki jing tan ki jing du jing kermen ki jing haying chibon ki jing ya shema ka jing im ki bangi soto daga bor briu ngim kot bor shu ban wan ra ya ka babha ban yo ya ka jing job ban yo ya ka jubab ban weng ya ka ta ka jing ka ba don kam ka long ngi soto bari tang blai bala ban le ya ka ta kumnu blai le ya ka ta ka bible ka ong ban pinwat inga pin shem ya nga ba pinwat inga daga do not baro ka bible ka ong to khat karpat inga ka ski ka jing jar ngan pai ktin ya me temen pener burom ya nga ka bible ka ong pangin wat ya ka khamat ka joblay
Bat kum tau blei un pen pau ki aka ki bangim la ban so thu ban chempang. Kata ka de ka jing duai ka bangi hap an wan sha blei. Ka judging duai ka batray kam. Ka de ka neken. Ka don bor u Jacob hiwang. Ka jing karpat minor bahok kala shibon. Duai ha blei wat badu man sim. Naga banta ki jing e bapi kan du haying. Naga banta ulok nam ta ki khon. Naga banta kanonu ke jing shem ke jing em nam ta ke jing pang ke jing stom hakamet. Wat pat du men sim ong ye pi wat pat sa nge. Wat pat skau thaj henry tu yai ting tu yai duai tu yai nge ka wei ke sngi play un chuba pat un le yala ke jong ka banta. Ka don ka wei ka ktin ka ong. U angel u try u la lej ban rung ha ka ying bandi ka bala set yo Petrus ban palat yo Petrus nang ta. Ka ta ka de ka kamba ka bakra. Kabam dan manu balaban pelayu Petrus nreu play la pha yo angel jok u ban le ying bandi ban pelayu Petrus ke jingkali pat ka long kum no angel kai ka pelong yo angel ba un let sha ka ying bandi ban pelayu Petrus ke jubab ka long ka de ka jing duai shir hem jong ki banget ki duai baro shimit naga bantau Petrus ba sha set bandi kim sa nge kim duai tang shiminit arminit kim duai tang shikanta arkanta baro shimit ki duai shir hem play u pen khi ila ke jong ka kti u play u sngau u play u le u pha yo angel ban le che ying bandi bat u angel u plat yo Petrus ta ying bandi kani ke jingjia kala pen lengo lengan ya ki nong sensyar ya ki bakrau ya ki lengdo bat ya kita ki baset bandi u ki la lengo kumno kani ke jia ka dei namar ba u play u jubab ye ke jing duai ke jing rashid hem jo ka palang ka la shibun ka trekam bat kom ta ke jia ka kamba dan kanu ka ying bandi ka ban bat yo Petrus apor je ka jing duai ka trekam bat kom tau play pelat yo Petrus na ying bandi play un ker khu yangi ngi don shibon le se ki jing te jing khom ha ka jing im ki jing ele ki so khardo ki ba pen kulmar jing mot ha ka jing im ban lau ban lo je kita don kam ka kti u play don kam ka jing duai bo play un lau un loj un pan pat pan pra yaki bor je ka jing dum na ka jing im na ka ying ka sem ka jongi ba na ka je shem je ka jing im jongi play un ker khu ngan duai na ka banta jong pi ha ga ni ka por a play ha ka karte un chi su ban nasaret nga so thu a play ha ka jing im jong ki ba bon don ki ba du man sim namar ki myo i ka jubab ha ka jing duai jong ki ka ba ki ju duai ha du man ta ki jing ang not ki ba bon henry om shim la la ban pen ulong ta ka jing ang not nga so thu a play i don ko try ki bala du jing kermen ha ka jing im henry nga duai ke de ko por atrai ya ka ba men kta ye ki ba ki dom du jing kermen kin ya nget kin ya ne hame kin ya duai shir hem ablay kin man thaj kin don kata ke jing kut jing mot ko try hak ban duai ban nget ban syakri ya me tat hadu bakin yo i kata ke jubab ha ka jing im ka jong ki try don ki papang de ki number ki post nem try isnei ban kta ban khya ye ki don ablay jonga ki ba ki sokrdo ke jing im jong ki mla shu ban law ban loj hadu menta ngaduai ba min isnei ban wan jingo ye ki ba de ka ying ka sem jong ki ban palai lu ye ki nang ta ko try kerkhu ye ki kan rat ha ker teng jisu ngaduai ngapa ni kene baro amen.